die Kubor na kaslem jong unong san hima. Nga syukwa apan aja gentu ya ki nong snong kam ki nong rap snong kendong sepang kan ka klam covid kan ka second wave mo ong ka jinga belum ke baar pi keli balik wi yap katu siapa ri dekhar kam si Delhi si Bombay si Uttar Pradesh we ka balengkong ka ba ka sarkar kami ka kham prepare ka kham penbiang ya kitu ki oxygen tank mde bi yap no covid de yap na ka jing duna ka jing sumar la hi ka hospital pro khait la dap lut bon ki nong pang ma pli ka le hospital ki la pha no shiyeng shiyo shim ki ki oxygen ru na po kali ki mi ka jing sumar ba biang te ka jing yap palat ka sausan hajar hisngi ka ta ka de basu ong ka sarkan re ku ma phi imantaro sha po ka jela jing ka lakta anta ka sngi ki yap hadu khat prangut menen ki yap khat wengut kalau ngecik susi namar ba kibun pak kibai thu khana kai ba nai ban shime ka vaksin re ada ngim shime ka vaksin ngin sayap kamla banyada ka met jungi pin klan ka no ka noru ada ngim shime ka vaksin par ka shimpor kumba lai tayo sau tayo e ba kan trekam tim de ban shiyat kum ki sahab nai phong ma phap phong ki ma pe dai la de kam hap shim sa ka second dose de hadian sau san tayo la yo e ka second dose de ka sakam klan ka met phila ban yo covid ru tang bab Pinnum yap show, pinnum dan kam show ban sa hospital ban shimutu oxygen ma si kan mut kam met jong pi kan kam klan. Semua bah parari kan mau ya ka jing tre tom jong ki doktor jong ki nurse jong ki ki first responders jong ki tu ki la IT lot namata kari namata menjada ka jat bendria tu ma phiru phiam ngek ye ki ni ban shim ka tu ka vaccine de ban ri ban sumai la de ban numya mix bat ki bre ban nabar ban phong bai ki mas ban sa ki menbut iki protokol bakal apan biang ke sarkar te angkane ka kuapan ong yepi ngaru ang asyam iki ki vaksin ka first dose kan sayo ka second dose tang bakal sa bangilet mangirungi hapong ka mas adang impong ka mas ka sarkar ka kemingi kan ai ka fine nriu lak siteng sini dam pong ka mas anta ki brio ki ba violate ya ka an cha set patok chap se shpolak shisen se shpolak kapsel sa alit sa jail dah buat ya ka an ini ban le ek balahi kai ngim de ban thok namar rangi thok kin sa shitom ki bidujungi hi kin sa yap ki bidujungi te ublei undon ka ba phis ko pha sumar dai la de ye ki ba ye ki ba thon yeng jong phi but sumar bha khne ka por ublei shibone